Mynta phi dang ne baroh saw ngut ba phi la wan peit ïa kane ka film Mawlin. Kaei ka jingïohi jong phi haba phi peit ïa kane ka film Mawlin? Hato ka don jingktah ne em ïa phi? Ha. Kham palat ïa ba heh. Kata kren da kren chma. Ha, kren kren. Te phi pat haba phi peit ïa kane ka film Mawlin kum u rangbah briew mo, kum uta u shynrang. Te phi don jingktah ne em haba phi peit ïa kane ka film Mawlin haba phi i katu ka jingjia kiba sngewsih mo? Oi, te ka don i jingktah naba ki nong ar ba kiba man tam te heh ba te spat kum ar ni tam ïa ki actress the best. Te tam kum acting i ro kaba nang ba i ba nang te kum act. Te ine iwei pat haba phi ïohi ïa kane ka film Mawlin phi la peit bha ne em? La peit bha, la peit bha shibun ïa ka jingkylli jong phi. Jong isynei palat ïa i ba heh ka film mo ba i. Kham jam bas. Ba i khlad ha ka film mo isynei te. Ba nyngkong te nga khlem da isynei kata kata hynrei hadien ba i khlad ba heh te ngi ïohi jam mat kin ba ngam peit. Te ka long ka nuksa ïa ki khun samla hi ba kim dei ban shim kabu ïa kino kino kiba ïeit ïa ki. Te tang kumta hi. Te phi la ïam ne khlem ïam? Nga la ïam ha ka por ba i khlad ba heh. Nga la kham ba rep ha. Baroh ïa ïam lut. Te phi pat phi dang samla em? Hooid, nga dang leit skul. Te phi la shem ne em ïa lade kum ha kane ka film, ïa ka story jong phi? Pat shem re. Te ine iwei? Nga te nga la don khun. Ha, te phi la shem kum kane ka story. Ha, te ka ktah bha em ïa phi? Ka ktah, mar sngewthuh ïa la ong ruh por bun ïa ïa. Tang ma ïa i. Ha. Tang i, tang na ruh kumno ong no, nga dei no ka bru buduk. Ha. Tang bru u jeli te. Ha, ha. Tang u ki babu ma ïa ka jing. Ta, ta, ta. Wan no me le. Ta, phi la ïam. Te ine iwei te. Te ine iwei pat iba la peit ba la ïohi ïa kane ka film. Te kaei ka jingktah jong phi mo ba phi la peit ïa kane ka film Mawlin? Ka jingktah ne. Mar ngi para buduk te long isynei, long ba heh. Te long peit te ngi don em jingisynei te. Te jingkah ba na ïam ruh hap ïam. Te ngi ruh nga ruh la don khun te. Ba nga ruh te kpa ruh i saw ngut khun. Te da ïa i se pa heh uni dei para manduk ong isynei te. Te kaei ka jingkyrpad jong phi baroh saw ngut pat na bynta ki paidbah ban wan peit ïa kane ka film mo? Te ki paidbah ba kin wan kyrshan te, kin wan ïa wan shuwa te. Ha, te phi? Te ha kaba mynta ngi ïohi ba khlem don briew, ngi don tang ma ngi shi khyndiat. Tang nga kyrpad ïa baroh ba ki nongpeit ïa kine ki film kino kino kiba kyrshan ki dei ban wan kyrshan lang ïa ka film Mawlin ka long kaba itynnad. Te kumba phi la ïam mynta mo, te kumba ka story jong phi ka ktah bha ruh kane ka film Mawlin. Te nga kyrpad kein ïa na phi hi ba phin kyrpad lem ïa ki samla ne kito kiba la don khun mo kiba shim ka jingjynjar ba kin wan peit ïa kane ka film Mawlin. Te nga kwah kein ba phin kyrpad lem ma phi. Nga kyrpad ïa ki paidbah, ki paradoh parasnam, ba kin wan peit lem ïa kane ka film. Ka long kaba i sngewkher mo, ba bynta ki khun samla, bynta ki long kmie, ki long kpa, ki long ba, ki long samla, ki long kpa, ki long kmie, ki long kpa, ki dei la ïoh ma te la sngewthuh sa ki la ïoh peit. Phi ïa wan na shnong aïu? Ïa wan na Tyrsad. Hana? Na shnong Lyngdoh Khonblang. Oh, na Tyrsad. Phi ïa wan naduh Tyrsad la duh ani kumba la duh mynstep kan phi la ïa wan. La wan naduh mynstep. Te kumba phi la ïa ap shitom mo ïa ka tiket ban ïoh shong na kaba 5 baje. Te khublei shibun te ïa ka jingïaishah ka jong phi mo. Te khublei shibun.